Kalbari kitut kiwa umbae kibasat par yang nongpo blare kiai kersoy kimrat lenter kiai tu wa umbaim yaka ngan rai klem thai Jisu hang ta sa kuni Nang kintil ya kijing yaro Siya ublay halor baro Kumnong ko kubalayoma Kanyay may klemantay Yaro you try Benjang kijing ray Hallelujah Hallelujah, you try. Oh, ngan shakmen, tang hau. Kiwa kiba em hanga gitu. Yang kintil ya kijing yaro Siya ublay halor baro Kung nongpo kubalayoma Kay ray klemantay Yaro you try Benjang kijing ray Hallelujah Hallelujah you try Kiba em hanga gitu Ukiwa umma em kikusoy Jingsuk neng
Kung gibaim hangad idon Yaro yutran Ki para bangait baro ba kumju ru ki weipan ki ba pej bagi ba sngap yang ngah ni kapor nga ai kublei pi baro aka kerteng ke jong Jesus Christ bar nga priang sngau bhai pi baro sia kan jing syakri kani ke bentar kapan puli mentah ke sedang kadai ke bentaru jongan nong rim ke kubor ke bengini ok bani selok ngan puli syuan ke gospel ke jong Lukas kalenong ke basau kadukhat ngan puli nadu kabaar pausan kadukhat nadu kabaar pausan apun riu kaonggom ni henrei ya kabashisha nga ong hapi kani de kejing keren kejong Jisu ong Jisu ya kabashisha nga ong hapi shibun kiriu kenthei kiladon ha Israel ha kisngi u Elias menbala khangkhop ya kabeneng lais nem bat henriu benai kat ba la long kan nem sniu ka bakraw hak takari baro ka wei ti syakanu kanuru naki om shimla pha yau Elias rei tang sya sarepta hakari sidan syaka briu ka balong riu kenthei Elias sang ni udah prophet Elijah tangan pulis anak testament kabarim kabayathu ekani ka jingja kabau Jisu keren hakani ka por kumno bala pha hapne kani ka nemsni ka bajur yau Elijah kamu prophet jong blai syakani ka brio kabalong ka riu kenthei kabadon hapo sarifat teka ktian ka jong blai ka ongkum ni kitab kaban kong jugi sim kalenong ka bakhan yo ngan pulien ado ka dekat ka bapra ya kanir ngan pulis suki namar sibet ngan num pulisyo ka ongkum ni kaktin utrai kalawan hau kemun hau Elijah prophet jong blai kadaong tu yang jod kilet sya sarifat kabadai ya kasidan bat syong hangta hakmi ngala hukum ya kariu kenthei kabahangta ban besayame kumta ulayeng bat ulalet sya sarifat ti habaula poi syakrdop ka shnong hakmi ka riu kenthei kaladon hangta kabalum ding preu tin daw la khot yaka ula ong kerpat ya phatu walam yanga khendiat ka ka khuri bangan yo di ti haba kadang lej ban wan lam yaka ula khot yaka ula ong ru ngakerpat ya pha tu wan lam kpu yanga khendiat haga kti jong pha kati kala ong kat ba im utrai ublei jong me ngamdon uwei ukpu henrei tang shikham upureu hakasyang bat khendiat ka pniang hoklong barakmi ngasukhar artli kiding pro bangan yo let chayeng ban syet yaka yelade bat yo khon jonga bangin bam yaka bat yapno tiu Elijah la ong haka wat syep tieng tulej bat le kumba phalaong reitu kre shwa yanga iwe ikpu barit bat wan lam ya ita changa bat hadin kata sa kre eladi bat yo khon jong pha nabakum ni ong utrai ublei ki Israel upureu hak ta syang unom lut lem dia ka pniang hau klong kan do tatnda kata ka sngi bo utrai un pha slap ka kendo kati kala lej bat kala le kat kum ka jing ong u Elijah bat maka bat mau kay bat kay yeng jongka kilaya bambun sngi upureu hak ta syang shim lalut lim ne ka pniang hau klong kam shim ladu kat bakum ka ktin utrai ka bola kren dau Elijah bat nga ai kerteng ni ka kubor ka por ka kamba ka jong blai hapdeng ka nem sniu ka bakraw nong biang ka kamba ka jong blai hapdeng ka nem sniu ka bakraw kata de ka jingja ka badan pa ka testament ka barim haring isngau tenat bau Jisu kren sepangani
ko mga pulia ka gospel ka jong Lukas to long basaw pikan mau Jisu ang kumno pu kren spang ka jingja uong Jisu sibun kiriu kan thei kiladon ha Israel ha kisngiu Elias kamo Elijah men bala khang khop ya ka bneng lais nem bat riu benai ka bala long ka nem sniu ka ba kraw ha ka ta ka ri bar ka we u Jisu ye thu engi ba ha ka le ka por la khang khop ya ka bneng haru lais nem bat riu benai bat u Jisu ang kala long ka nem sniu ka ba kraw bat ngi sngau thu na mar kata habau Jisu ang kala long ka nem sniu ka ba kraw ha ka ta ka ri bar ka we ka dei de shisha ka nem sniu ka ba kraw baru Jisu ang syakanu ka nuru na kim sim lapha kemudian sibun kiri kan thai ka takpor hanrai lapha kerpang yau ni syakri jong blai Elijah tang syakoi ka briu ka riu kan thai ka badan hapo Sarifan tito gini pet yang ni ka jingja ka bad thoa ya ka ha ka kitab ka baningkong jogi sim kalanong ka bakhat nyo kani de ka jingja hagapor ka jing sunsyar jong we usim uri usim uba sniu ba uba le sibun ka pop ban pan kwa ka jing bitar ka jong blai ong ni ka tin ka jong blai uta usim uba sunsyar pa Israel ukerteng usim Ahab takani pni pi kat tu kan ni na ka tin jong blai tang khadia ki dikhat ki ba pni si pa ka jing sunsyar jong usim Ahab ka takapor hagapakut atat jong na ka khan riu kidan kat tu kan ki khot ki be thu chang jing sniu jo ki siar jo skap kong kom ni kat khot ka balai pho kong bat u Ahab u khunu Omri ula le ya kata ka basniu akhmat utrai palat ya kita baro ki bala menshua jong kemudian shua Ahab kidan ki wi sim ko secara Israel kitar ki le pop ki alam ki breu ki alam ki pat ba sik bale pop harai uni Ahab ula khampalat bani kita baro keketian ke jong blai kong kumta kong ula le ya kata ka basni akhmat utrai palat ya kita baro ki bala menshua jong nata sa ko ke dekat ke balai puai kong kumni chpang unius im Ahab ti kumba kalalong penban ka kam ka basting yu ban ya ki pop u Jeroboam u khonu Nebat usngo bam lele yu Ahab usngong bakalong ba sting ke bam lele ken sting ya kata ka pop ke bule ya itu ki pop ki bakat kita re usngong bakalong ba sting ke bam lele nang tau le asyu sakumno ka Bible ke thu juga ha juga khat kong ula shongkure me ka Jezebel ka khonu Ethbal usim kinong Sidon kini ki brio Sidon kinong Sidon ki ba mani blai thau ki mani blai bal u Ahab ushongkurim ya ka Jezebel ka khon jong to Ethbal usim kinong Sidon ti jayu lingba kata ka jing shongkha ka Bible ka ongom ni ka dekat ula lecha kriyo bal bat ula mani u ka don ka jing mani blai thau ka basir kai ha Israel bar ka wai si mula mani blai thau mani blai bal ka dekat ka balai puar ka ong ula tei duanru yo bal ha ka ying ubal ka bola tei ha Samaria pa Samaria ka jaka ka nong ba baki ki Israel ke mani u blai jong ki u Jehovah u blai ba im u blai ba shisha blai alam ki na ka wei ka pateng chikoi pat na do na tene Egypt la pelaj ki mentapat hapo Samaria ka yeng da ka yeng mani blai thau ka yeng jong blai bal ke mani u blai bal hapo Samaria nang ta shishu ka khat ka babut ka ong wa hap ula thau ya ki Ashira ki blai Ashira ka babon la penyeng bat wa Ahab ula le khambun skap hamo Ahab ula le khambun ban pankwa yautrai u blai ki Israel ban bitar penban ban ye ki im Israel baro ki bala menshua jong pankwa ai jing bitar ke jong blai dak pop abu briu le pop sile pop ye le sile nang krau ka pop kalau pankwa ye ke jing bitar ke jong blai tipis ko thu ke jing bamman imlang kesalang tak poi Israel ngai chupuli tang kitu ki khat khendian dagi babon ki benta be thu chpang jing sniu ke man briu ka long briu ka rukam mane blai ka po jong sim Ahab Israel bar pitip jayu habalong ta kawan nem ke jing bisyar ke jong blai barobo habaka pop ka nang banbun ublei u pensitom ublei u bisyar ublei u pa u ding sempat jo ke jing bisyar ke jong blai kalau kum ta ki babun ki jing ja
ni puli kum ta ni ka tin ke jong blai ban ha bo blai ubishar ki bre nam ta ka pop jong ki kadang ka por bo blai penan kam da ka jing sitom ke jing pang upha ki jing sitom ke jing pang bo bishar ka pop jong ki breu kidan ki jing ja kum ta ka bible ngan pi thu pi ka wei pi kan mau ha bo blai bishar ki Egypt pi kan mau am shua ba ki na lai marau ki kon Israel nari Egypt kawai ni kijing bishar jong boleh upah ke kijing pang kai kijing pang kimi kita jauh ki bapen kordet ki bapen cenjar ki beriau boleh upah itu kijing pang kemudian sempat jong kijing bishar ke jong boleh kadang kapor boleh ulaban penan kam daki puj ki babam ki kijing thong jing tep ki beriau kataru ka jah po Egypt kum kawai nu ding sempat jing bishar ke jong boleh ulaban paru daki bor jong mariang kalau balon dah slap, dah jing slayum, kemudian boleh bishar ki beri ki sengi ki jong Noah. Boleh ulaban palu dah ki eryong ki jing elang teri ki jingat pelung kemudian sempat yo Jonah. Boleh yang ada por pat ki Israel. Hak por ki jing sa jong Ahab. Ujit ban pensitom ki ban sempat ki ni ki beri ki bala pop. Upha dah jing rang terkong. Mdan slap mdan esyo. Pi kini ki bor jaga mariang bar ki dan ka kti jong blai ubre lo start ka ba start dan bor ban sensiar halor jong ki uslap kal air ka jing rang terkhong pikran chang jumai ki wei ki bor jaga mariang kini ki dan ka kti jong blai uble ulaban penan kami ki ka ba blai ibet ka ba blai ngau ban penan kami ki ubre umla ban ong e haban su skap jar hakmat jong blai kita ada kejing krau ke jong blai bangai hadu bentar kan long ta ublai ule kat bumon ubre lau krau start kan dengan usung salong kan dengan uhaban skapjar hakmat jong blai ubat hakakti jong blai yaki klor yo benai ke sengi bagi bor jaga mariang baro tijayu kini ki brio kat kata ka pop Israel ka po jong Ahab ke jing mani blai thau ublai upha yo ni syakri jong blai prophet jong blai Elijah hakal nang bakhat nyo pensiam blay ulet ngam Elijah ulet udan ka ktin ke jong traban kran ban thu yu sim ulet de Elijah yang akhmat jong sim Ahab ong kum ni kal nang bakhat nyo ong kum ni Elijah kat ba imu trai ublay ki Israel hakmat jong ubanga yeng kan om don jer len mi slap hakini ki snem rai tangkat ba kum ka ktin jonga wangan hau Ahab ong prophet jong boleh ban yang ong try ong kum ni enam dan slap enam dan jer akan negeri kan dia kejiktian ke jong try badai sepangan ni bu jisuang kata ke jing bom dan slap ke jing bom dan jer uji suang kum kalau along hadu lai snem riu benai ba pilaban sngau thu namar kata ya kan nem sniu ko krau ko ban ta kapor mudur ma pise lada kalau kum tahang ni hari jongi try tau snem baro si snem dan slap dan jer ngam tiap kunung ini imunu snem banwan lada sa si snem unu banwar dan slap dan jer ta ka snem ka balai kumno lada ka snem ka balai dan pilaban sku thu lai snem ru banai klem slap klem jer kadai si saka nem sneo ka bakrau hang ta hari Israel barakawe but ya uni prophet ujong blai Elijah pan ublai ublai ba buri yo ubayada yo Ahab ukah ban peniap yo hanrei la buri yo daga jingle pla ka jong blai blai upai ubo le syong harut jong ka wei ka wa ka barit ko keret ba hang tau blai upai ki simbeneng ban besai yo Elijah ki tingap ki wan ban besai yo Elijah hang ta ba u syong tau Elijah tin rei ngam tip kat nu syong ta kat nu benai ne tip sisnem na arsnem na laisnem tip kat nu syong Tikadan kapor pakai kawa kira tu kalau rengat no, mdan umsyo. Dah saya snem kan nang rit, snem ba ala nang rit snem ba mdan la terkong mdan syo. Ba hak kata kapor, ublay so ong yunu prophet ujong blay Elijah. Oto yang jaj nang ni kelet sya sarifat hari sidan. Ngala hukum mengawa ublay kawe ka brio pakan besai mehang ta. Tikadai ka tu ka bentah ka banga puli mentan ka baong ni. Kaktin utrai kalawan hau kumahu Elijah kadaong to yeng jot hani ka por pen peki dekat ki basan yang gitu bag to ka wa kheret tu kal arngat mdan esyo wong blai yo Elijah yeng jot khelet
Syah Sarifat kabadai ya kesidan bat syong hang ta khmi ngala hukum ya ka riu kun thai ka bahang ta ban besai me bat ngi hang ni ka ja ka to ka kamba ka ba krau ko bo le ha padeng ka ni ka nem sniu ka ba krau tinga kwa kendiat ban ong Asia siapa ka ni ka nem sniu kendiat ban pen i siapa ka ni ka briru ka badan ka jinglong ka bala kor dit sisa ha padeng ka nem sniu ka bakat kata pia bangi kren siapa ka nem sniu pila bano ngate membesan piwan ra ta khobor tu don jinge de yu baga sngi jongi menta hatu ngi don ngi im apne nem sni ga don nem sni ngi sngi jongi menta oh ki don na pleng jong pila si pimpat mat ya ga nem sni lan ki jing jing jenjar ki sitom ki jing duk ki jing kerdo hari kila ban don ru na pleng jong pi bas ngap nga pi kan ni ga nem sni ka lawan ga jing im jong pi ha ga yeng ga sem ga jong pi ga jing duk ga jing kerdo ga jing bambiang ga jing trei ga jing ta ka kam ga duk kum ta Tien rei ngam damut ban keren tang sipang katakan em sniu. Pila ban ong ngidang yo ai ka bam ka di ka kup ka sem ngidang biang ngidang long kum leu bagi long. Rei ka ek bang ka ban keren ka por ban thu epi. Ngai i bangi em gi sngi jangan nem sniu ka krau ba menta. Baka nem sniu ka jing sniu menta ka nem sniu. Ka ba penjenjar ka pen kordit ka ba pen du thia do dem. Ka ba pen syet tieng ki sem jeng ong ka de ka nem sniu ka ba kenjaman sim. Pila ban ong te ka do tadang biang kidan ngidang thiet kali ki thamai ngidang penhe ki yeng ki sem jongi ngidang yo ai gumni hari perkhat ke nem sniu ka pakan jaman sim ka rong ki yeng sem jongi kali ka syirkai do kata-kata hagi ni singa keren cuma ka pop dang ong tale si pun apeng jo pipi sungu thu ba pidan apeng ka nem sniu ka pakan jaman sim ki yeng ki sem ki jopi sama ni thu pi ki jing ja ki ba shisha ki ba ja shisha ki ba nge keren ba ki brio am ju klet pada slam Idan iwa ibriyo pitip dang step iwan hayeng idai long keme riu kuntai idan tang bu kon seriem kum ni jingjang ni ka riu kuntai bu kon iwan dang step pitip iong kumno maras dang manekren isna menjau mat baniam ngong balai ye thu elo jong kon ke jing ngong ye thu kum ni chong kon u kon jong iong u ba min mit ju thia ba man sngi pat ju ke tang la kendit kum no kum ta yang memit teman besan uju thia ula khang na ka kamera thia ngayo ngau hi ke jing sawah ka kamera ju baro simen udon na komputer internet usngap ayu pe ayu ngamtip tamba baro simen ngayo ngau ya ke jing sawah hapo ka kamera ju yo ngala yo thia thia yo men sngi pan ju ke yo ngajing sko kuslai ngala deban mi ni yang balik trai ru khun pat ke yang bun sin ngap na jaga tray nga keren daga phone khon pila ki khon pila bamja khon pila kamta yang teng awan phai la jing tray la jan miru empat ki thia yang ke jing jenjar ayum ju yo ban ya keren ro isu ima ke jing jenjar ke jing suku slai te ban jai ni khon teng yang imla kta se ke khle hatu kom deka nem sniu ka yin ka sem ta ka biang kan kayo ka kot ta ka biang ngoni ka nem sniu yu ka bakat kata Iwe ibreo tari basisya ngasi susnei itali di ka nalori ba imaka jingkerdo ka jingduk imdei bare uspa hanrei ngasi sngolem I yetho duai se teman besan yang balai yang ada nukun ngau don hai yang don hajil susnei ndawe ka por pat lami na jil don hai udan ha po hospital yang ka por tu ju kun don hayeng hawi ka pola poi biang hajil kum ta na jail hospital la jail haye ka jing im ka bakum kata ka jing sen ya ka jing im jing dan ki bakum kita ro kilong ye iwe pe ibrong itu tang ki jing jak ba shisha nang ade bene tu le sim dan por stang ka wengan itu pi iwe ibrong pa iphone ngap rengkap ki umat ki jing ja umat wa ka telefon jong ibi kren ngong balai te kong biang em kata ka yel ka babit ba biang beru spa kali ru kidan alai teli ki khon kidan laki motorbike kidan laki kam ki jam ke trayek ta iba biang don eru em ong palai te kong en wan se ba hep yang nga yang hawa pi ong ka biang dapet na bahar ka biang yang pinarung hapo kam biang sisia na le hayeng jui na bar te biang na ro sedong ye syong bi ha kamera syong kai I jau mat yam itu ong pleng dapet na bahar I kum tu kalong re hapo kamlong kum tu ika da sngi ki bang im ki sngi jogi nem sni ki bakrau ki barung ki yeng ki sem jogi hakani ka po jong sim ahap kani ka nem sni tip lais nem ru bana la ktalut te
Na du ka yeng jong sim, hadu ka yeng jong merau ka kta jingrang turkhong. Ka kta ayo beduk, ka kta ayo beruspa. Ka kta ayo sim, ka kta ayo merau, ka kta ayo banang bastat, ka kta ayo bamnang bam start kum jo kumbalong kan nem sni ni sngi jongi. Kan nem sni ko kenjam sim ka kta lun. Pi ruspa na pi beduk. Ka jo hi pitip ya kata bang keren. La pila amat ki yeng jong pi pitip ka de ka shisha. Pi banang bastat, pi bamnang bam start ka kta kum jo ndai. Pi ruspa, pi duk, pi start, pi bet, ka kta kum jo kan de ka nem sni kala runglut. Siki yeng ki sembaro. Dia kata dia sngi jo nem sni ki krau ki im hagi ni sngi ki jongi ki bamenta ten renga kwa ban pen ep ling bang ne kubon bau ble ula ban le ka kamba bau le ne ka kamba ne ka por ling bau ni prophet ujong ble Elijah ula pha kerpang balik ya kendo ne ka breu u ble ngan ong ep ling bang ne ka kubor kwa ban ne kendo ep bar ka yeng ka sem bar ka jingim jong pi ba pin mal ka kamba ka jong ble tegene pe yang ni Gabriel. Dau Elijah mentau lej. Saya yeng jangan ni Gabriel jayu. Dau poy hak redop jaga senong syabun rung. Apa kan ke senong. U Elijah le yang ni ka wei ka kentai Gabriel ka bandang tam iki ding pro. Barabu Elijah la keren ya ka. Nengkong pa ya ka bakan wan ra ya u. Wan ra ka Le saya ka jing ya lenti ju mo. Ka jing sliang ka jing terang tak pol jing turkong. Ba penda perkhat kam de basuk ikan ke beri wan ra mi uru ngam tip kan nu kan ka hayeng lais nem riu benai kita ka jingrang turkhong ka pakat kata rekam sim ong kali mare balik sim kita ka wan ra rekat bakadang mare balik sim ya ka wan ra ni beriu jong blai u Elijah la ong biaka ong wan ra ru kendiat ukpu bangan di obam la si ula ayat ula tengan la ta ka jingya lenti jo baru orang wan lamru yang kendiat ke haka kuri hadian kata orang ru wan lamru yang kendiat haka ketijong pa yau kupu jing tengan jo ndau ong kumta kan ka briu ka ong yu kum ka ong kum no pla sngap nganget ngapuli mene ka ong kum no yu ka ong kwa bane thu eme kan ba imu trai ka ngam dan we kupul dan Lesin dah orang komentar warna uruti way lah, mana mereka amdan tewat sitiang uruti rumdan. Atau kapur kupu bagi lah dan lepas kian bagi bang, kau amdan tang way kupu dengan rakum no. Kau sekarang mana tu eme ngadan ayu, kau ngadan tang si kam upureu. Nang tak kendiat umpnia ukulong. Kau ngasuan tam tang art likiding pro. Tang art leading pro man siat tang si sin siat hi. Ketika last meal jungki kemun. Kau ngadan tang tai si kam ngan kam kum tu sedia kum pniang deki pro kata deka jingbam manga bu khun ngini bam bat ngin saya yapno ka deka last meal ka jingbam ka khadu bangim don show ngasusun ka jinglong ka deka brio bat namar kata ngong ngini ka brio kan ka deka brio ka badon ha ka kim khat lane ka kutlat joga jingim ka bam don Cingkermen syu eka lem dau blehi daladi wan jingo eka baka yeng juga. Pi kan jayu kan eka brio. Lem dau blei wan jingo kerpang habu pa yu prophet jong blei Elijah balik jingo eka yeng juga. Pitip ke eka ba ap eka di tangka jingyap ka belati kena deka jingyap. Kai kalong kan deka jingbam ko khado deka last meal begini bam. Tina mar katangong kan eka brio kan eka riu kan thai pa sarepta kari-kari kun thai kena ka kutlat joga jing kala le mat lepai ki jing jongka la piong nga ke jing baka mat menchua nama kari-kari kun thai ti ne abang ri kun thai ka ulok don syo la ya ulok le se kata kali ka we ki jing thang joga jing ka bakala amat menchua ha ka po ulok ula khlat no bale siling bakini ki snem marwe pensan penhe yu kun pendap penbiang jing don kam joga long yeng long sem joga mentah pat hapleng ki jing ksa joga jing im wan sakan nem sniu kan ki jing rang ter kaum dan isu ba mentah kai ba kan de ka bakut joga jing ya lenti joga ka jing im kini ba me kan jing bam ka bakhat do ka last meal begini bam mdon isu atan kin saya yap no kan ka bri ka bana ka kutlat joga jing im ka ba ap ya ka de stang ka jing yap rengi aingu basya ka bakum kata ka brio sya ka bakum kata ka long ying ublei ong yu prophet jong blei Elijah kilej ubleu yo perkhat se apdeng ta barokhat
ublay I kadon ka way ka long yeng ka badon kam ublay kadon ka way ka briu ka belong don kam ka badon ka kim khat ka bam don lat ka mla shu ban pelat ala dia kadon kam ka jing pelat ka jong ublay bau ong yu briu jong ublay kelet ka ta ka yeng para blok ki bas ngap yang kila balong ki para pengen cepak ka balang kala balong kum ta ka jing im jong pipis ngau menta ko ma pidon ka jing kut lat jong ka jing im ka jing kim khat ka jing kut lat long shu pi pe ka diang rum long ka mon rum long pe bania cha khmat rum long cha dien rum long pidon ka ta ka jing long ka teng teng si ong tin khasimo nda shong ru ji nda yeng ru kendo la kim khat ngau ye pi ublei upha ek ne ka khubor pi ngap ne khubor tam de besu jarang khat uong yang aban keren ne khubor de besu jarang khat nama ublei ukwa bane kendo bane siam bat pihak tu ke jinglong jepi komba pilong uyo I tepi kijing kijing kordet kijing jenjar kijing sok sat jo kijing im jo pi baro uyo I bau kwa bane kendo bane siam bat pi bana kata kadau pisayo ngau ni kubur pisayo ban ngap ni kubur kali boleh upha ukwa bane kendo ba bane siam bat pi ublei caka brio kalong yeng ka bakum kata ka bana ka kim khat jo kijing im bane kendo ba kata ka long yeng baban le ni ka kamba ka bakraw apa ni kata nem sni ka bakraw kata piru apa ni ka nem sni ka bakraw ka ni pilaban mat ka kamba jong ble lada pile kumba ka ni ka briu ka le tangan sapni kumno ka ni ka briu ka le tito hadian bakala keren kumta jayo u eli jaw ang kumno ka ni ka briu hadian bakala itu ko tang atli ki pro ngatam ngan sikamu purau ngan sedek ngini abam bau khon bang ngini yam u Elijah pu ong kumni ka ngap hama u ong Elijah kumni ti u Elijah u ong wat shep ting to let bat le kumba phalaong hanrai to kre shwaya nga iwei kpu baret ba wan lam mi ita changa ba hadien kata sa kre eladi bat yau khon jong pha na ba kumni ong try blake Israel upureu kata ka syang unom lut lim ne ko umpnia ha to kulong kan om do tat nda kata ka sngibu try un pha slap aga khandau Elijah ong to le ko ma pa ong kheli sdi to pureu khnia ba padan tang ba ong wan lam shwayanga hadin kata sabam ma pha baru khon jo pa wan num shep ti ong le ko ma pa ong da ong wat shep ting wan lam shwayanga sdi ta wan lam shwayanga na maru try ong utau pura ka syang lumlut baga umpnia kulong ru kanumlut tiga ni ka brio ka le kumno ka bible ka lalet baga le kumbo ong ni brio jong blai tiga mo ba ong skap hanga kwa ka ni ka jihikai ka bakraw ni nga ong ka brio ka batre ka bakloy banbu ningkong yu blai khmat bat yala di sedien pimi ka jingmut jong Elijah ni ka jingmut ka bau blai kren bau prophet Elijah ni ka brio de ka ta ka khubor ublei ong bu shoy ublei khmat bu ela di sedien kadon stang ini jingba mi bakhado ban bam ariu ni ublei jong ublei ong eka to khelet to shet sedi to kpu tang bawan lam shwaya ngawang bat hadin kata sabam ela di badu khon wang wan lam shwaya nga hadin kata sabam ela di bu ai ka jingkularo wang wan nom septing tang ba phadei ban nang ban bu ya ublei ningkong kahima jong pleh khmat ba bang perkhat sepangani ngakan mau ka jing keren kalong thek kum to ka jing hikai ka jing keren ka jong jisuru ka ba keren u jisu to ka gospel ka jong Matthias kalong ban riu na do ka khat ka ba ar pusan tertel habu keren chepang ka jing khuslai jong kibrio sepaka jing im ngani ka perthai ngi khuslai la se ka kam ka duk bambiang ka jing tre ka jing ta ka jing duk jing kerdo ngi khuslai sepaka kup ka sem ka bam ka di nanun yo ngi khuslai sepaka lawei jong ki khon ki kti jongi bun ki jing khuslai uji su hang tu hikai sepang kita jing khuslai uang gumno uang ya kita ki gentle ki awan ke kita ka bam ka di ka kup ka sem ki jing dan kam ngani ka jing im uang ya kita ki gentle ki awan nan tau uang shu gumno uji su uang pa jong pi ubah peneng utip ba pi dan kam ki pe mo jisu simong ki brio ki senran jo simong pi nga ba pim dan kam ka bam ka di ka kup ka sem ka jing tre jing ta em uang pa jong pi ba habne utip ba pi dan kam ki henrei ska ba henrei uang no jisu phen ya wat shwai ka hima jong blai ba ka hok jo ye kini ki in sa ai lang tam pi
Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, Ong Jisu. Wat shua ke hima jong blay. Mut bu yu blay khmat. Ye kini ke pin sayo an sai. Mdai banum ai pim dai bapim dan kam. Wa pau ba beneng utip bapidan kam ye ki. Tambau blay udawa. Bapin bu yu blay ning kong. Haga jing im ke jong pi. Ngong pi kani ke briu. Hasarifat. Kani ke briu ba pen i ye ke jing long ke bukum kata. Ke kloi ban bu yu blay ning kong. Elijah ong le kata bapa ong syat yu tau puk diat bapa dan walam syua syanga. Hadin kata bu eladi sedin sabama pa ukun. Nama utra ong kan long kum tawong kan jaga kamba jong blay. Kani ke briu ke trek ban le kum ta. Ka syat yu tau pu kawan lam syua syu Elijah ubriu jong blay. Kamu ke trek ban bu ning kong yu blay. Bat eladi sedin. Ngong ye pi ki para bangi be baki we pagi baskap yang kata de ke jing dawa ke jong blay ru. Ublay kuat barabor kumta. Kata dia kecing kuat kecing dawa kecing ublay. Bangin nang ban bu syai ublay khmat. Bat ialah dia sedin. Bah din kata bisa i kaja kani ke kamba. Namar bakani ke briu. Ketriak ban bu nang kong ublay. Bat ialah dia sedin. Bun sin mengipat ngimju kenmau i kani ngimju trek. Bat har jing syah babun ke ye ublay ngibu sedin. Teng wat happening kijing sitom kijing pangru ublay di sedin ning kong ngiwat saya ka jingarap nang ta ngiwat ngi perkat doktor lepas tan ke hospital ke Bahatam ke kijing sumar ke Bahatam ngilaban yo kambakla kata kalau ke badai ngiwat kijing sumar henrei ke basngusi kalau bayu ublay pat sedin ngisakan mau yu ublay ngisakan mau ban duai ngisale ban yam ndah bangilakut lut kilat barakhoy Rendo pas sedang ngim jukan mau blay bangin wat jaga mon jong blay ban wat ke jing alam jong blay ban duai ban kerpan wat ke jing sumar hang no blay ni alam ngim jukan mau kita ban bu yu blay khmat ten rei ka ke bu ngaong ni ke jing hikai bang yo nang ni kalong bakan ke briu ke bakum kata ke batre ke bamon ban bu ning kong yu blay bat yala di sedin tetong ini pet sakawai pan ngai pi ka kamba kanja ha ka jing im jong iru lada ngibut laling ile kumbakan ka briu hapren kata ka nem sniu kan kata ka kongu kale kumbau briu jong blai uang ka mat ka kamba klempet mangiru ngin mat kumju te kawai pat ka bang sutunat sepakan ka briu ngong ni kan ka briu kawai pat ka bang sutunat ban perkhat kan pangan ka briu bang ong ka bagade ka briu jong ka jingin hani kot bang su tho kumbang penkreng ong ka woman of faith ka briu jong ka jingen piti balik pang ka briu jong ka jingen tas kawan puli na ka Bible nda pa kala yo ngau bu Elijah ong kumno o ka to le kumba paong shet yo to kupu wan lam shwayanga hadin kata sabama pha ba ukun jong pha uang ka ktin ke jong trai ka long kumni ong Elijah wat shet yo ngau ong kumni ka uang ublei ong kumni na ba kumni ong trai ublei ki Israel upureu kata ka syang simlalut limnya ke umpniang atau klong kan do upureu hakata ka syang omlut limnya ke umpniang atau klong kan do tat nda kata ka sengi bau trai un pa slap ka kendau kayo ay taka tien oblay ling bau ni ubriu jong blay ong kile ko mga ong syat yu tau pu wan laming angan bam kale ka Bible ka ong kati kala let bat kala le kat kum ka jing ong jong Elijah itu dekat ka buat ka ong ta kala le kange kayo e ka tien oblay ling bau ubriu jong blay ba kale pi perkhan mdan jing pensyoy ka kandan ke jing pensyoy ngeng kat bagadang ya chaying kandan ni ka sur le se ka bawan pasiao bol jo ke jing dum bol jong soitan ba pensyoy ka penartatin le se kandan ke jing perkhat ke jing pasiao ka lada kamja padan tu kupu ba pabu kerpang kumpliang stang khandiat ba wa mania bam khaddu ba laukun pawan tam khnang tu ki pro balik siat mania bam khaddu bukun Pradep siat tang hendiat pohon rak no iubriu jong blay ban bam lada kamja taka kamba itu badan kendiat la sudu syue yap sya jingin yap sya tangan Indonesia le sikindan ni kijing pensyoy kum taka sur ko bukum kota rengange kene de briu joka jingit kan kum no kong nganum nget ya taka sur nganget ya sur ke jong blay nganget ya ne tin jong blay ke bang yo no prophet jong blay bohong baka umpliang huklong
kanum lut u pro ka u pura ka sha kanum lut ko nga jit ban nget ya jing ong jong blai bakal let ka ya ka shen kalaban long wat ki priru laban dan te ki marjan mar paru le sig ba pun shoi ko mata ko kelom blai pale biet kum ne usu ong tu brio suan tu brio jong blai usu ong bau to pura num lut nakasyang ko umpriang kanum do no kulang lada kam ja par kum ta pe padan stang ini khendian pale ai u pan chuan shia sha jing it cha kan bu khun pale pan chule biet kum ne bam hun ni la dia kan last meal tan mdon sio kindan ki brio ki bang ta re kong em nga tengan nget yu blai jiet ban nget yu blai kong kata de brio jo ke jinget ka nget ya ke tin jong blai ka yo no blai ya ke kular ke jong blai ka bat ya ke kular ke jong blai ki brio ki labang mju yo skau te ke jing ja kum kata mju dan hang do ban ja kum ta chu the si the no klong kum phnya kan lut shim to puro na ka sa num lut kam ju jam num no kam ju la ban ja kum ta kani ke brio kong em ngan nget yu blai kibri kong kanum ja kong em ngan nget yu blai kata de kabri jo ke jinget ka nget ya ke jing ong jong blai ka nget ya ke tien ke jong blai baka kamba ka ja ha baka jit ban nget ya ke jing ong ke jong blai te kala le bat kala le kum ta skap banga ko ban ya kani kat khot ka bakhat san ka bong ka ti kala le bat kala le kat kum ke jing ong Elijah kala le bat kala le pi ka jinget ka pau ha ke jing le kadang tak jinget ke ba imu Jacob Ukraine sitiu Jacob testament bertema o ga jinget ke ba im ga de jinget ke badan bagi jingle ke jinget ke ba yap ke de jinget klem ke jingle kan ke pri kalau ong tong nget la da kamle kata de jinget ke ba yap ke jinget ke ba im ga de jinget ke ba pa ke jingle ka nget ke bible kong bat kala le kumta ka le ke shet kawan ra su bri jong blai kala le si sya kumta bat ke ba mi nang ta ke result ke ba mi kalau blai ru pendep ya ke tien ke jong tika bible kong kumno skap ka jag ni ka kamba ka khot ka babut khan re kong upureu ha ta ka syang shimla lut lim ne ko phniang ha to klong kam shimla du kat bakum ka tien utrai ka bola krendu Elijah ka ma ta ka kamba pureu shimlut ko phniang ro kam shimlut kat kum ka tien jong trai pi la ringi te ban nge ni kloi ban bu u blek mat u blai ning kong yela di sedin ba nginget ya jing ong ka tien ke jong blai ngi kloi ban nget u blai haplen ki ke jing e baro ngi sno scam triang nginget ya ke bo blai ong hang ta ki ja ki kamba ha ka jing im ke jong i dengan penkut hang ta kan ong biang kan ni ka u blai u pa u bri jong blai Elijah sia kan ka long yeng ka badan kam e ka bak lada u blai hi intervene dalade kala ban yap ka yeng ba upha yang ni khubor skilong yeng ke kum kitaro ki bas ngap inga ne ka pon ba ublei dawana phi ba phinbu ublei ningkong ba yela di sedin ka balai pat ka ban ong ku mga ong matan ublei kwa ba philo ki brio jo ke jinget ban nget ban sno ublei bat chu nget bet ye ka ni ka tin ke jong ublei ti to ublei un kerkhu na ka banta ka burom ke jong ublei amen ublei bu pa ju ba bleng ai ngu e mekan ran dam ta ne ka khubor ju ne ka tin ke jome ka khubor ju ka bible nga shu ye thu bet kan rat e ka jing ong ka jong ne ka tin jome ka jing hikai ju ka tin ke jome ba nga shani a me atrai do mun sim ba khu ju jong me unong tho e ne ka bible ba man pendai gi jing shisha ki to baro ki ba skap e hang no ki don kan ran kila ban don ka jing sko kordit ju ka jing im kut lat ju ka jing im ringa duai ling mangani ka khubor mene kendo mene syam kita baro kan ran nga shani ahme ki e bangila pende baro nga duai banga pan kini ka kerteng ka jong Jesus Christ to da aru ka jinga e ki jong Jesus Christ bo trai ka jing e ki jong blai ku pa ka jing slok ka jing penchat bor mun simba khoj kanong lembat ngi baro menta ba halakata amen.